Kubor Kapatisi TV. Ngam accept katuka jingong jongki. Habang ilayo mentan katho anto Dynamite. Tekahei kataka Dynamite. Pisupin pra Dynamite satay gibrio basas to pra kiyeng pra ki kimot ayo. Ka President Jongka Civil Society Women's Organization kakong Agnes Karshiyeng hagajan mit santrip kulalengkod araja apusan Thangsko Jingtip halor ka jingja kalalikwa Jingtip naka police booth Jongka Civil Hospital Shillong Shaphang uwi unong bala keno bawla du yala ka Jongka Jingim haga jingpem Bthei bom Dynamite yeki mau banyok klong yaw dawyong naka wake party dawyong bean haga shnong Thangsko kabaha East Jante Hills District. Kat kong majing thu chung kong Agnes Karshiyeng hadien ka jinglik wa jingtip na civil hospital lai thu baw nong balaw balayam udai bala tip kerteng kum ashuk tamang ubalai pusaus nem karta kani ka noyalam chung ka CSWO kala dawa yaki pulit ba kidai ban pelong ya ka jingtok kit ka babnia pat ban penheru daki drone shiki jaka balajak nang ban seimadan yaki jingshisha shiki pat ba ling ba kilat pathai khubor kat hadu pala penmi ya kani ka khubor ya ka kerteng chung wei pat unong bala suba bawla do yala ka jong jingim ha kani ka jingja ampala satya banyo jingtip hadu menta pi layo jingtip badan galega baju yap uwe naki nong bela nakadaw jing ka jing di Dynamite non ke ko itu de kajingwan joki han ne ko sikil ke ba hilap ni Ngawan hangni ngawan check ya kata ka jingja nomor ba bayo jingtip bakadon kata ka blasting then dala wan hangni po boot police boot apo civil hospital ngalayo ba uwan utau kilawan bu yo tau tamang ashuk tamang nasya is jantia but ka injury but kadon ka namar nakadaw jong ka Dynamite blasting but ngingiyo jingtip bakadon kita kijing pentrekam siya kitu kitay siya taka Thangsko kadai jaka sarkari baki ong katkum ki batayang ki ong kadai jaka sarkari kidon gibiya thu ba menswa si gibri da ko ayarep gerap itu kat kibagi ko banrep jaka te hang tu menta kila astang batti bagi penekam digi Dynamite ban baknang bagi niyo ban wat yo tu doyong te kiwanra kinong belai nakaleng-keleng but kidon kibanang turu but kibana sya Bangladesh ru kiwan te kiba kat kunjingyo jingtip arngut kiba mensaw but kiba yap way de ni ashuk tamang ba yap hangni but uta way bade uti uta ngimpat tip ka kerteng ke te kasulong no ba kabasusi ba kibon kinong bela kiwan wat mo kinong bela kiwan wat kam te hendrei ladak sarkar kasya kum kini ki ban along no kumbobu da kajingyap ya kini kibrio bun kimnum tip te ka kumno kalong satu sepo but kitu kibala jutrai sepo kia thu ki ong kabu da kajingma wat ka kwat ka kia wat ka kibeduk kiap shim kiap thiet te kalong no ka news pa shaneng katakador sangkador ban thiet ya ka du kataru lada yo tika skala kala kata shisha ya ki barit bariake te kinong bela ndaki pibu da karep kin tray karep te hendrei kibu ya kini ki ailat da kani la long no kumboong bade ba it's kadika ka ikani ka kumboong chief minister mo ong ba hana kadika livelihood tangka data ro umla ban ai hendrei usuong kadika livelihood ban penyap ikibrio ta kabalungwa kan but kumno menta ki lan ba ki ong umdon te menta kat kum jing ong kibrio satu ki ong yang ban ong ba day ban say ki drone bar khat ki badon wat
pen iya kata ka Thangsko ngi kwa ban yo iya katu kidiban ai gi media baro iya katu ka drone sya katu ka area bat kim dai shu ban ya buri kanang bentuk tip nama ngim kwa shu gibre ban shu ya yap kom ni Mer ban ong kane ka te ka jing persang ban buri ya kane ka jing dia. ha na do man shu ki buri Kate ka jing le di oh an. kadi kambe an sudah nama kata ki buri kat ni ki sabu kita ki pulit pa di ki pulit ki bateri hok se kin penmilut sai shu atau ka drone ya lam li media ru ngirung ini pen ban lada ka kubur kat kumjong ki teto ndai sai shu kita Ni iba ka ong ba. ngam accept katu ka jing ong jong ki habang ila yu i mentan ka tho anto dynamite taka he kata ka dynamite Pisupin pra dynamite sa tay gibrio basa sto pra ki yang pra ki kimot ayo